ki para mensem kodor sa hisen pat ngi priang som hai phi baro sang ka program ke jongi ke jing sakri ke jongi u blai lengba ka YouTube ke phila ban yo i hak ban kong eng ipan pau sungo ba kraw yo blai try kan rat bo la ri la ker la dai ngi pen yo pat ngi mangin yo akan ka por man ya seng ka kerteng ba khoi ba thiang tam ke jong u lengba ka ne ka program ke bangin ai happy menta pat ngi pen pau sungo ba kraw ru yo blai bla dor rangkat pat pi ba penlai pi ba pin yo ya kan ka lat ka bu ba fin pej lengba kan ka program lengba ka YouTube ke jongi ke jing sungo ke jongi ka long ru na menta ka balang presbyterian mau prem kula sya sung bhai ngi kum ka senior society mau prem bangin pen long ya kan ka program ke jongi ha kan ka singi ka menta bat hoi ru ngi duai kerpang na menta kitu ki para mensim ki kodor ki badan hapedeng ke jing pang jing stam men inget scam bo blen kner kti ha kan ka por ba pin yo shisha ya ka jing kot ke jing khia haki por ki singi bansawan ban ngi duai kerpang ru na menta ki nong yalam ki jongi la ka long ha ka liang ka sarkar ka long haki nong yalam jong ka snong ki bla trei sitom haki ki por ki singi pelalit no ban penyo pat yangi ya ka jing singan ha ka ri ka jongi ro ngi duai ru khamtam ki tu ki badan ha ka jing trei ki jing kta ka jong phi khamtam ki tu batrai ha ki hospital lagi long ki nurse ki doktor bat ki wei pat ki staff ha ki liang ba pher ba fi trei kta ni duai ba ublen kner kti shapi ba pinyo shisha ya ka met ka ba koit ka ba khia ba ublen ker undai phi bat om tang kata rei ka yeng ka sem ka jong phi ni duai ba uble ha ki por ki singi ki ba menta pinyo i tang ki kamba ki ba phla ki ba uble un le phi na pedang jong phi lon na pedang jong phi ki ba don ha pedang ki jing duk ki jing kerdo rei wat du jing kermen ublei ula ban pendap lut ye ki jing don kam ke jong phi la tang ba fin chupen bana ha u ye kita ki ke baro ini ya saprang ke jing sakri ke jong ye kan ka por mangen pun pule ye phi na ka jing roi jong ki sam ka ba khandai pusan ku ban kong hadu ka balai ke ktien jong ublei ka ong kum ne ale tungin ya roi ye utrai tungin ne kan ut sutenat ye u mau siang ke jing pen em jong i tungin ya wan khmat jong u da ka jing ai ngo dong ini kan ut sutenat ya u dakisam na bau trai ulong blei u bakrau bat usiem u bakrau halor ki blei baro nganget skam u blei un kren ya pi lumbang ri kentien na ka ba pio ngau na ka tien ka ba em go chang u dong ini le lang he ching duai a blei trai kan ba bhangi wan akhmat jong me pat kin ko pa sa si sen bandam ki slajat ki ba khoi ba kentang ga jong me ni pan pau ki sungo ba kra to kan ka jing ker ka jing da ga jong me ka jing ri jing sumar bat kum ne trai kan rat ni long kan hapo ka jing khmi ka jing pet ka jong me ban ngi ai ngo e me trai kan rat ya ka wei pa ko ka man sem ko dor kin ko pa ka ba yo ban pet lengba kan ka channel lengba ka YouTube kin ko pa ngi scam ba me man sem u jong me hi un kren hapo jong ki i wei ba hoi da pdeng jong ngi ro ki ban ya sam kan ka kubor ka jong penem ka jong me kin ko pa inget skam kan dalong sisa ka jing kerku ya ka yeng ka sem jong kito baro kin ki bayo i kan ka por ka dalong ka jing kerku ro i ka ri ka jong ngi bat kham tam kin ko pa ha ka leng sar la ka perthai kan ya badan ha padeng ki jing ya le akum ki ki por me inget skam ba ka santi blai ka jong me ka bor ka ba krau bor ka jong me kan pen i ma melong ta u blai ba don bor halor ki e baro shimti try kan ya ka wei pa ko ka benta kin yo ban pendap kan ka por inget skam man ki jing khot ka par ki barit ki jongi ni pa ni kini baru ka teng phyang tam trai na penim jong Christ amen akan ka por ni so lang ka jing roi ka jongi na ka jing roi ka ban rus pa le huai ban rus pa pra rus pa le huai ban rus pa pra sipai u Christ ka kam menta ka dawa utrai ngi baro ban trei ulapha ka balang ban tei ka teng jong u ban pla ha perthei badum dap ding jing thala dongin persang hikam ki bakrau ka bentau blai to khmi lenti ya ki kular ki bakrau na uhi kum to bro lai li ki khot bat ka kharas Sipai ukris kakam mendaka dawa utrayangi baro bantrai u lapa kabalang bante kerteng jong ban pla apel te badum
te akan ka por pan in poi ha ka we ka benta bangin yo ban syakri ublei lemma ka we ka sap ka pong ka ba ublei ula pen kre lemma tan jongi we pi we ma hoi na pedeng jongi ngi don la ki jong ki sap ki pong ki talen ki jongi ki ba per man her ka por ka su ha ban ya thu epi bangi don na pedeng jongi ki khon samla jong ka balang ki ba ublei ula pen kup ker pang ki ka sap ka ba per apa yang jongi bangin yo bat kani ka long lemba kawai pat ka bangiyo bantah kan kapor lemba koreografi ngits kem kani ka long ru si bantah bangiyo ban yalap ya ka ketien ka jong blai abangin yo snawi ka jing roi lam rengkat bat katukat neru ki jing syat ki ban hangi ka balong hi na ka ketien ka jong blai ka pen si saya ka bor ka jing krau pela ka jong blai bula ban le ka jing im jonga jong pi hot lemba kani ngits kem mà pin pen lejing mod om tang ma pin su snap te ki skor ke jong pi pin pe te ki khman re play ka do note ke jong pi pin yo sngu si sai ka bor wa phla ka batre kamba ha ka jing em ke jong pi jong nga hen ka por nga som hawan khot yakin ki khon som la kin la ban ai ka benta ka jong ki lemba koreografi kakateng jong ka jing rai bangin ai ka ji sha ne ka po kadai ublei jongi ubakra hakum kini gisni bangi yad haka jikim jongi kalong ka ba e shikat dei kat chabangi phai gidan ka jingting ba jingdo jingkarben hre habangi phai bat puli ka ktin ublei ni shem ka jingkamen ka ba penkan mawengi ba ublei ula e kata ga perthai ka ba ula it no ye khun la kha marwe uji sukres ulang ubadan bor ubaklan unang pen khia unang aplang brot uba bha jangi bat habangi shania hau ni yo ka jingem bom jukun bat ngin om jot shu bat om dan bor bala banyale prasha yangi namar haga kerteng ujisu la ai ka bor habeneng bat hakendo bat hapo ka khendo ru ba baro ki kho siu kindam krup ba uthali unpla ba ulog utrai unang pen em jangi nadu mendin nanta bat hadu bom jukun te kumta hakane ka por ngin shat daga jingmen ba daga jingjob ujisu halo ka ding phna no khat lang ya phi baro hakane ka por la phidan hanu manginya shat lang menya kamen namar ublei ulong bakra nakabanta buram ublei amen Kini ben roa lang inong kini ke jurwa ke keren ke kamba ke jong Jisu ye ko umupin kelawan Leki kmat pamat lang om don kumami em om don haka jing dom me ting shan naka kendo ngimi om don kumami em om don trong nghi khăm khao lấy trong nghi khăm khai ta nề lòng khăm ha lối ban ya ki we u lòng lòng bên kia cả bờ và phơi lao play trong nghi in roa lang ko me pen kelawan ka me pen kelawan me pleki kmat ba mat la om don ko mami em om don haka jing dom
องเป็นแค่กาบอดว่าเพลลาวเบลจงงีเบลจงงีเบลจงงีคำคราวเบลจงงีคำคลายตรายเมลองคำฮาลอดบันอยากกีเวอุลังนองเป็นแค่กาบอดว่าเพลลาวเบลจงงี Lada ublay long jongi uway ban khang yangi Lada ublay long bangi mano ban yeng persha Lada ublay long jongi uway ban khang yangi Lada ublay long bangi mano ban yeng persha Lấy cho nghi khăm khao Lấy cho nghi khăm khăn Trai mê lòng khăm hà lọt bằng nhà ký quay U lòng lòng phên khá Cả bọt và phên lao blay Trong nghi blay trong nghi Lấy cho nghi khăm khao Lấy cho nghi khăm khăn Trai mê lòng khăm hà lọt bằng nhà ký quay U lòng lòng phên khá Cả bọt và phên lao blay trong nghi là đau blay trong nghi là đau blay lòng trong uy bằng khăn yang nghi là đau blay lòng ban nghi mà nó ban nheng persha là đau blay lòng trong nghi uy bằng khăn yang nghi là đau blay lòng ban nghi mà nó ban nheng persha Lấy trong nghi khăm khao Lấy trong nghi khăm khăn Trai mê lòng khăm hà lọt bàn Nhà ký quay U lòng lòng phên khá Cả bọt và phên lao blay trong nghi Blay trong nghi Lấy trong nghi khăm khao Lấy trong nghi khăm khăn Trai mê lòng khăm hà lọt bàn Nhà ký quay U lòng lòng phên khá Cả bọt và phên lao blay trong nghi Tôi nghĩ rằng cái chừng thăm thì cái bên trong yêu trai Oh, blay trong yêu bằng khao Nhìn ông sao chị xin Dạ rõ yêu trai Dạ rõ yêu trai Sao chị xin nhìn ông bịa Dạ rõ yêu trai Blay trong nghi khăm khao Blay trong nghi khăm khăn Trai mê lòng khăm hà lọt bàn Dạ ký quay U lòng nông pin khá Cả bọt và phên lao blay trong nghi Lấy trong nghi khăm khăn Lấy trong nghi khăm khăn Trai mê lòng khăm hà lọt bàn Nhà ký quay U lòng nông pin khá Cả bọt và phên lao blay Akan cincang ingin right Blay trong nghi khăm Trai mê lòng khăm hà lọt bàn Nhà ký quay U lòng nông pin khá Cả bọt và phên lao blay
to paralog beet bat ki paraman se makodor ngait scam katu ka jing hikai ka ba filayo sngo filayo ya katu koreografi begini ki kon sama ki lapan kre ngait scam galong ba internet dai man ngait scam manang ne sakmat rong inang yo susu iki wei pat ki benta han le se ku mapiru nakayeng ka sam go jong pi filaban yaro yo ble haki sap ki per ble lapan kup pi don ki banang ban shat na benta ka buram jong le se fi ong kum ngin shat ka bible tho se ban shat pitip nem bu David ushat akawe kapor baka senduk ke jutang kawan pai pat ke Jerusalem kata ka pen isai bu bang ladang isat akmat jong ublai upriang sumba nre ke jing shat ke jong pi kan long na benda ka pura mo jong pat kam tam baka do not ke jong pi ai lut ha ublai bar kan kapor kanang baka nomlong teli nga pen kre tang kendiat ibangin yalam kmat ingi kumno bangin yo kita ke jing kerku bat kano ke jing krau ke jong ublai mat hoi lom baka to jing roi ba fi osngo ba ki la shat ro kay to spang ka jing krau bor ka jong ublai ladon arnot ki bre ki balong siparalok ki yat kai ka wei ka pa mara por ki yat kai ki la rung sapo ki yat kai ki dang aka lenti ka ban kong du ki yat ki don sibon ma ki senteu mana pedang kita ki senteu ki pet shine sepang jong ki i ba ki don la ki jong ki rong bat ka jing internet ka jing iskun ka jong ki ong ki layaro ki ong kecing internet sisa ki senteu tekan pagi nang ya susu kamat ki isa ki deng kita ki deng ki don ki baret ki balongkot ki bajrong mad ha pedang ki deng ki don bun jadro ki rong don ki basau ki sla ki basau don ki sla ki bajrngam don ki sla ki bastem matrai pirup se yo i dei kum kita dengi le ang te po lady hydri park pni i kum kita ki jat jingthung ki ba per pat om tang taro hinalaya kamsa kamat susu Kio i sakaway pat kapung. Ada apa yang jong kapung don kihan. Nang ta don susu skiway pat kisim. Kiba don na kajaka ban yasum don apa yang jong kiba yasiaw kai kita kajaka. De kan no kan kila yaro sisa kajik internet kita kajaka. Nerempat kut tangkat taro. Kan pagi nang ya susu kam sakman. Kio i dekini kibre kiba don kata kabasna kata kapak. Kilasna compare internet susu. Don kijaka ki balong kam hajrong banang tan na jrong kila penhap ya ka ksat ke bitenan kadai ke jingsna jong ubreu pat kan paki nang ya angta kila yaro kila perkat ap deng jong ki poro armut hi kila ya keren kat kapor yang are tarayuni ubreu udon ke kabor ka jing start ka jing sempang bat ka jing tip ko jong kabut kasap ko jong kumno ban penitenat ban kring ik ki breu long ma umtam na la kring tangi ki armut redang don sa ki wei pat ki badang yat kai ki badang pet ne se na pedang jong piru dai kan no pi jupet ki TV ha ki Discovery Channel pi pet ki wei pat ki zoo ki park pini i cibon ba ki jing pelak bagi beri ki lasna kerpang kum kita ban pen internet ban pen iskun ni yo ju osnoro dai cibon ha ki beri ki julik kai ini lit kai se Europe ini lit kai se Amerika ini lit kai se ki pentag ba per jong pertai ban yo lit pet kai te balai ngai thu ipi kane lat pi pet bnia hakre ka pertai ga bani em ngi shong ni sa mangiro pi yo i kalong sisa ka jing thau ka ba ublei la thau kerpang ni ka pertai ga jong ni pila ban yo i ki deng pila ban yo i ya kini ki ki wa pi osno wi kal air ka ba be bat kumjo ye ki jing thau ki ba phla ha na ka we ka jaka sa ko ka jaka bat apreng jong kita ki ai baro kini kim sem la long hi la se pila ban ong don basna don bathau ka science ka thu yangi bagi jing thung ki don kita ki pollen slan ki sembai ki bahap ki ba penmi hal ki jong ki ayam atau bunsen ngi da don apreng jongi ki banget ban ong kini ki jing thau ki bla thau ro ublei bun ma ki bri ki ong kasngi ubenai ki long na ka jing don chu ki ai jang kita ki nebula ka jing wan chu ki air ka jing penlong jong ka jing form hi jong ka science ring aku wan bu jing kli pi le se ki tu ki banget bahas phang ka science pitip nang no ka man sim ka wan shanu kan let ka science kam patla ban pentip syayangi nang no ka jing em ka wan bat shanu ka let bat umdan bala ban bat ya ka Sibon haki scientist mentah ki layawat deki lat ke lenti bakumnu ban pen empat ya ubreu nre mdan bala ya kata tang mano tang ublai kata ka de jing mayan lan de mystery ka ba ka pertai bastat kanu kan nuru empat lap buj pat lap ya kata ki dau ba kumnu la penlong ya kata ka jing em
Mana pedang jong kita barok di pipet. Let say pin yoi ka jing syai jong kasngi. Pila pan yoi ya ka jing dom makawan. Tik pa tik. Bun sen pedang jong kim ki breu dai. Kai ka babatai syai ngi pang kita ki ki jing kela ki por. Ka batai tang ka baje jong ni. Bat kata ka baje ka jong ni kaya thu ya ka jing kela jong ki por. Re pila ne man pen kela pat ya kasngi upanai. Ngimla. Kabot ka syong tang ka por ka jong ublay. Bat sakawi ka bentar wan itu ya pi. Ublay ula ai kerpang ya pi yang na. Ya kata ka bangin yo i sepang ki jing tau pela ka jong u. Na padang jong ita ki jing tau. Pi yo i ki merat ki mereng. Nang ta pi yo i ya sibun ba ki jing tau ki ba pimla le se ban yo i tang hang ne hari kasi jong ni. Pila ban yo i si ki wei pat ki bentar jong ka pertai kum ki duriau. Nang ta ki wei pat ki merat. Ki bangimla ban syem hang ne hari kasi ki jong ni. Kita ki jing tau ki ba pela jong ublay ki ba bun jat. Ki bangamla banjer kerteng hang ne. Ndrengane thu ipi tangane ka wei. Badai ublay wa pendap lut ya ka pertai. Ngaya thu ipi menne don ki bre ki ba lech ki pak. Baki sna ki ki jing sna. Tang wei ubre lawan pendap hai tu ijella ijeli lendi ijakai ba tang kendiat. Hato hitep manubat ba pendap ya ka pertai dai ublay. Dengan ya thu ipi ki perlok ba ed. Ba ublay ulong ba don bor. Mangi kum ki breu ngi namla sisa ban sna ban le ka kam ka ba ublay ula le kerpang padeng jong ni hakan ka pertai ka sla jong ka kendau ro bat sibun ki jing thau ka jong ublay ki thamai bat ki nyai thamai sa le se phila ban kli kum nu ki long thamai kita atu pio in em ki jing ja kum ta ka por ki lockdown ki jing sha set kot jong ni kum ki breu bangi mla ban mi na ki yeng ki sem ha ka por ba jor ba ki jing pang ngum bau ni covid-19 ber ka pen isya yang ni bangim don bor ban control ya ki dei tang mano dei tang ublay ni sia le ban ya da ya la de de bangi song khop hieng de bangi don kam ban pen ya jingai we pat banom yo ek ki jing pang nrei ha pi pet sya ka pertai Pila ju yo snawi ki kubor ki news ki bela lej ki por shwa jong ni ka lockdown. Kat no ka jing jabo jong kal air. Kat no ka jing jaklia jong ki ki wa. Bat manu ba pen khoj mentai ngan tu epi. Ni laju persang wat hang ni hari kasi jong ngiro. Kat no sen ki bre ki la lej chati kawa kra. Ban ya rung ki tu ki jaka. Ban sei ki plastik ban sei ki jabo ki jaklia. Bat kim semlala ban pen khoj pat yaka. Ndrei ka basot ternat ki paralok ki ba et. Ania tu ia pi ba ublay thau ki kamba ki ba phla man ta ki por pio i sisa yakin ki por hap deng ki arpau lai posni hakin ki benai ki bala lek no ya ka jingkela jong jong ka perthai ka maryang ka jong ni pio i na ka ka bala do pat ka ba ubre semlala ban pen thamai pat ki ublay lawan ra sa sisen ha ba ki sim ki do ki la yo pan yan lai lot ki la pan i sisa ya kata ka ba ublay ulabu kerpang ya ki na do ka ba menengkong bat ngiyo iru wat hari kasi jong ni ki skai ki dengem bat ki sim ki ba per ki lasdang bat mi pa ha pedeng jong ni kadi ka pen isai bo ublay sem la thau tang ta jong nga jong pi ki ni ki jing thau ki ba phla ka jong u ru thau kerpang ya nga ya pi bat ka jing thamai ka jong ublay ka long compare ki paralok ki ba et ban ngane thui pi ubre umla ban pen thamai ka kum ka nuksa la singan ai pi kum ka kali kali bo na pedang jongi judan la ni kita ki bompat dan ru pila ju i ki apa ki bre ki thiet ka kali ka bathamai ki sngo tnat ban shong apo jongka bat ka don ka jinglong khoj ka jinglong suba bat ka jing tnat ak rong ki rup ki jongka bat ka penlat ru ki na ka jing thot ka jing sneu rengan itu pi don na pedang jong ki ru wat mangiru ki bajunya kali ki ju sung tho wa kata baden ka deng por ka don ka jing thot apo jongka bat kan dalas sneu ni julek ban ra eka sakit ki workshop nan ki jaka bagi thiet na ka tu ko jaka bagi thiet ka kali ke jong ni wan na kala sneu la se kum ka engine nan ka sneu ya ka nun ko benta jong ka kali ni jura at karkhana ba karkhana ki lasna biang ya ka lan ni don ki ba accident ki litra biang ka workshop ki pen thma biang ka ki shock ki bom ki thiet ya ka du ka dawan dor biang ban nang ta ki sa siat rong wan da kala mi no tu ka jaka ka i kum ka batmai nari pipet apo jong ka ki su repair ya ka kata ka jing em ka jong ni kaya per na ka ba uthau blay yang aya pi ka bible kaya thu yang ni ba na ka kitab jong Isaya ka lenong ka ba sau phulai ka de khot ka ba khat khandai
adu arpau ka ongkum ne hak mi ngale ke ka batmai ka mentakan mi no pinom tip ya ka ki merat klau kin buram yanga ki mersiang bat ki ostrich namakan ai hari klau bat ki wa hakari kenja ngan pendi yu pat lang jonga yu balajet jonga supla maka kedien ke jong ublei ka ong ngan tau thamai wat kita ki mersiang ki ostrich kin pen pau si syai ka buram ko jong ublei hatu pim sim la yo i kan ke jing pau ba phla jong ki sim ki do bat ki mrat ki mreng bat ki do kha menta ki por kim pen pau ka buram ko jong ublei le se manga ma phi ngim pet sim la pen pau lut ka buram ko jong ublei ha po jong nya jong phi ba khan ka por leng ba kan ka program nga khot ya phi bangin pen thamai byang sa si se ni ka jing em ko jong ni bat ni yo i le se le phi pet aki news dang shen ha bang pet kitu ke jakai ke belajia ko ma po France ha Amerika ha rikasi jong ni ki ba mi ki ni ki jing tha ki ba phla ki bangim chiu i kot shu menu re ki dang mi biang menta wat ki ege barok ki ba peni la sipin yo i kan ka dor lembakan ka program ro la fi pet ke research ke YouTube ke jong pi ke ka bawan ra ka jing phla ka healing akan ka por ka jong ni yang ka perthai akan ka lockdown pin i phla ba kita ki kamba ki ba phla ba ublei ulale re kan ka pen pau sai ki perlo ki ba et ki jong nga ba ka jing em ka jong ni ro ka don kam man thau thamai pat ublei ula thau thamai kan kamariang ka jong ni hatu mangin nang sha na em me ka jing em ka jong ni ban thau thamai le se pin ong kum non thau thamai yang ni le se pin la ban su tho ya kata ngan pen man pen snow hap po jong pi ke ni ka wei pat ya ka jing ya thu na ka kdien ka jong ublei na thrai pi kan mau na ka gospel jong yones ka lan ka ar ka khot ka ban kong ter ka ba ong kum ne Kaya tu ingin sipang kajing kawai siang kurem hakana. Malah kata kapor. Laya tu ingin nak ketiin kajong ublay ke baong ba. Ujisu lambat kisenran berkat kemi jong ukameri. Kilet siang kajing kawai atau siang kurem bat kawan kelalut no. Ada pelalut kawan. Bat ki beri ki badan apa yang jong kila sedang mat song kelumar. Kumno ban pendap wan. Namar kapor ke bakim ha. Barakum kata kapor kameri ke keme jong Jisu ko layok sngo bat kalau ngapa pala kan lada manga ma phing yong ngilut khao hayeng ngin le kumno ngin pet pisa chwa dang don pisa na em ngin pet dukan dang don dukan na em badang ple ngin yok balit thet ndre kameri kam sem la perkhat kita ki pisa kam sem la perkhat nang nuan lit thet wan kalamare sano kalamare sho Jisu hatu manga ma phiru ngim dai ban mare aku mungkin ki por Pania tu isu Jisu man pendem ki kho siu ki jong ni man ka ang hakmat jong ublei le se kum gini ki ki jing hikai na ka ktin jong ublei da phi perkhat da phi shong ba phi du puson ya ka phi yo shibon ki jing phla na ka ktin ko jong ublei mara ka por wa shong ban pen kre e ka ne ublei ukuran hanga ki ba phla ba na ka ktin ko jong mara ka ba meri kala lek ban mare su Jisu ulapan kala ya ka sakawan bat kalong ba phla ki par lok ki ba et bat kene ke jingjia kam dei ka puriskam dei ka bajia sisa ki bre ka bayo ban let chen Jerusalem kilayo i sisa ki kamba kilayo i kita ki dak kishin lama ka jingdon jom ti kra ki ba he bat hang ne sai ka pen pau ba manga ma phi ni long kum kita ki kra kila thli la pandap ingi da ka ka jingkwa ka bon jat jong ka do ka jong hi tungin ya bu syasa kam saden ngamong ka bom kalong ka bom don kam yangi ika jing don kam hakamet ka jungi re ka badon kam tam hakmat jungi kalong ka jing em bakan jaman sem ku mangala ong hi pimene ki scientist kim patla pan tip shai chanu ka man sem ka lej mat manga ma pi ki banget ho blai ni tip shai ka man sem ka jungi kan lej cho blai mat ka ten jong blai ka ong hero mangin ham ai jing ken ya ka wei pa ka wei ka bangile ngin hab ai jing ken hakmat jing ublei paralog pa et wat sha ba kan ka jing tieng kan sun sha ka jing em ka jong pi wat sha ba ka jing tieng ka jong pi u ni khnyang jing pang pinom don hap deng ka jing sier ka jing tieng ka jing kyo bat pinom long ken kum ka jing sier ka jing so shap tieng ko ma ka por ka don ka jing khawai song kure makana dai to let show Jisu kumala let ka Mary man hang ta pin shem ya ka kamba ka jong Jisu kum ka to jing rai ba ong ublei doi jong ki kamba bat unle kamba ka jing em jong ha jong pi ha ka ba pen kot
ya kan ka jing ya selok ni ba lungkot ijonga ngit scam bu blei kurku kurpang ya phi bat ki ai baro ki ba phin nang la ban em kan to wat ka khmat ka jong bat phin mat chi sai ka kamba ba phla bat ka bor ka jong blei ka bat trei phla ka jing em ka jong phi blei na kurku ya phi blei kurku ro ki khun sam la wela yo ban pen kerpang itu kasap ka jong ki lomba koreografi bar ngit scam nang ni sakmat phin nang yo susu sibun ki kubor ki ba phla na ka tin ka jong blei bat ha phi shong hayeng so ba ban penut por ka por ka jong phi khandiat ba phin pule ka tin jong blei bat phin pusan bat phin mat shisha bat nang yai pet ki kamba ki ba phla ka jong blei wat nom khmi lon ti tang si ai ban ni ya ka jing er ka jing teng le ma ki tv ki news rei pet ka tin ka jong blei ka ba ai jing kermen yang ai phi blei un kurku ya phi bat ki baro ki ba nang ne sakmat ba phin mat shisha ka jing suk ka jing men ka jing em ka jong phi ban kan ka por ngi la poi sa ka penta ba ngin penwai no ai ka jing seng ka jong ni bat ngin song ba ban ya roi ka jing rai ka ban rus pa la fusau bat chis pan ru puai na ka barem ka jing kerpa di utrai try polite da ka kurku ai ka jing suk hapo ro na ka mana gospel jong me ai ngin bam da ka bangu ban ngi scam kini ka jing roi kan ya rap ru yangi bangin sutu ya ka por ka jong ublai Ka jing sok aboru nagamana gospel jong me ai ngin bam na kabangu do pendap ka do no jongi da ka jing snobra jing shakri ke batiang ma ka jing slok na ka tin ka jong metra ka na ba ki baro wi yo ban pendap ka na ka por kina long shisha da ka bor ka jing yalam ka jong me kurku ya ka wei ka men sem ko dor kan ka yo ban pet lama kan ka channel jong ka youtube ma nges kam tra ka ra ba kurku ka jing em ka jong ki ba mala ka sngi ma kina ma shisha ka jing kurku blai ka jong me ku ma malale kamba kan ka ta ka rika kan ka jing tho song kurem hakana mar ka ba wai no to wai ka jing ai jong tiang tam tro nang pedem jong Jesus Christ ka jing ba ka jong blai ku pa lemari slok ba tiang ba penchat bo jong men sem khut kini lai ha we king shon sa rangkat ni lemar ki rungai klai sa phang puthe men ta su ata bo jong